Perlog ngapidang subhaya pi sa sian hakan ka YouTube channel kaleng ka partay. Tes ngubah map inga mangam simla ban penui video hakine kisni paladap namar bahakan jingpun kam ka jonga. Te mentang oi pi ngan persang pan penui video man la kata yo. Te perlog hakane ka genti ka bamenta ngan wan raya pi ka ri North Korea. Tengo ya pi bon na pi ki bala tiap sipang ka ri North Korea. Mentang ngan wan raya pi ki jinglong jingman jong ka ri North Korea. Kari North Korea kadai ka wei keri ka bas new tam ka ha ka perthei ka bakenja ka perking ka bama bat ka bas nusi hadu kata-kata ki briu da ki wei kiri haba ki lech hari North Korea kin sashat talasi ha ki spy bet kimsha banra ki Bible lane ka Quran lane ka nu ka kotnyam namar ha ka ni kari la khang ya kinyam bat nalor kata umsha ya ki dorling khojru kisipai kintalasi ya kapun pidon ayu kine baro kidon jengmut namar kane kari kalong kum kapatok ha kane kari pinyu isipun kijingduk bar kijing kenja om don jinglaj loj om don wifi om don Facebook kipen mi kitiar kitar hang tohi bar kam don ke khai peteng bar kiwe kiri warla kanar Korea ka persang ban buri ya ka jingduk Henry nitip berniui bakarni North Korea kalong kabaduk tang khendiat kikali pinui hak kisurong ba ka North Korea namar kibriu kimla banthet bat kumcuru hapo yeng omdon tikena kalait hari North Korea kidon ka tradition ka culture ka ba internet hadu kata-kata kidon kijing le kai sport baper Henry ka sorkar kam shem khenkor kita baro Henry ka sorkar ka khenkor tang ya ki tiar thma ya ki sipai ya ki namding bat kiwi ki padei bat ki sipai hajan man laki building ki don bet ki statue jong kine ki leader ki nong yalam jong kari North Korea lada de na USA South Korea Malaysia kan cencar bha ban lech hakane kari namar ba unu presiden ngutenat yaki lada ki kwa ban lech ki hab ban yo jingbet bat ka haban dan ka jingye menjur hambaro arteli ki sorkar hakane kari sya ban phongjen lane make up lakhangi kita baro laradan kiba ruai lane kidur kiba persya ya ka sorkar ka North Korea kan campaign ya kita kibriu mentah hari North Korea kadang day tang shispa khatwi snem namar ki khen snem na u dictators u baning kong do u Kim Il Sung namar ki ya u kum u blay la ban shondur claim da yo permission na u guide hakani kari bat kum juru don kondom hakani kari bat la ban kedeu kuti ya ki statue ki nong yalam jongki lada ki lek persya ya kine ki ain ki baka North Korea kabu kamut kan sasak kembet